Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nakabantay ki John Pong Juti Tiaring bat ki Wade ki Jingdon Kam Hakador kababebha Wan Chikayo India kabadon hamaulai nongkwar. Hadin gajing kena jeng Gibriya ke belakam kum kinang yalam jo kesnong penthor sokma persya ya kesnong sarang hakski palei kinang sok snong bat kinang yalam kesnong sarang gilami ban pensya ya lor kene gajing kena bentang gi yeng gisem bat ru ban penjulor gi jing thu jing tep haba pensya sigilat pathai khobor kiri rong ba kan thup igilong kemi jong kesnong gilai thu wakam shimla dan satya kata gajing leit thang gi yeng gisem lane gajing leit penjat gi jing thu jing tep jong gitu gi basa penthor sokma Henry kum Gibriya ki badani ki jingkit kli abaki yok sgau bagi don ki riushum kabu banle ka kam sne kum bala kena nagaliang Gibriya jo kesnong gilami banle chakate ki jaka nagabanta ban panbha bat wanra jingsuk phose ki loong ba hakata ki jinglet kila syak kena panban bagi de maki ki balawan penkulmar snong kat hadu bagi te Gibriya nak snong penthor sokma kila ujor sendon gi ijahar persya eki kila itu ru ba kesnong sarang kade kesnong ka basong suk songsain nadu indai intai wat kam judon satya kano gujing kulmar ni jing ya kenat like not tang hisin kabalai kaja bak snong nong trau nrei ya kaniru lala ben penbej wat kam dan shu kano gujing thut kumbalai thu du ba banker nong kanri secretary snong ba Victor Jarwa dukhot kodobar snong bat ko kong yanti shanpru president jo seng long kami kilong makate ke snong sarang kadai ka bahap apo gajing kami jo hima malim bat ya kane la pinsi sharu lingba gajing tho bala ai da ke HEDC bat katei ka penthor sokma kampat dei satya ka snong henrei kadai tang ka kentoj lani ka dong jo ka snong sarang klung khna ngai khai mai kamdon ka cái tăng kendit kin hau ara char si pho ka chia ka ne ke ngai ba khai no mu fa kamdon ka ngai ba khai so kamdon ka so te kamut pi sa ko penthor sama te kamut ka te hina du online thai ga di ha sarang ka de sarang kamut ka di tang ka dong tang ka dong te ki suang i khot kam de her ka rong sulong klau long tam to mu swa khot penthor sama hadin ngi poi to ne te kaman dong ye ala mandong de hadin par ka chia kum ka nai mi hau ar cha pho te so bong no halor kan ne jingle jang kita gi wei pada kat ki so janga te ngong ka don ki su thang ki su si ha bale pawan long nga su riau su flai gin ba ki don ki bro ga su bo manta ha ka le mi le yong mla byang re te yo cha ko no ching tik e janga te long su tik e de ngam su nut mar gin ma sang ma kalang se man wi yong te ga long su riau he nit kam long su chwa chwa ngi siu ngi ruwe ngi le yawan long don chuk flai ra mar kam don ka ngi ma ta de la chumut dur bi ye ga ni chumut dur bi ye ga long ha ka ji te ngi suwe te long ga sem chuk flai te ka tin sha ga ni ki ong ka bom dari kan ba kita ki menteri ni sha ki de mentre kham do yap kin do na kaling bro arling ki ma ban punyo no ka su ka sain klang ba yi ba shong ba sa te ni lai kin na ka chi su riao chi su ra kho ma sem kin te ki sa ki bi man le ki but ki ka kam te la kim su la ba re ro ki de ban tho ga we ji tho ka ko na mar ka ri ka kam ta ga ka do chi ka ko te ki tho bro ar ba ling ki ma kin ba ye ka ni im la ar be ai ti che ko te long kan ko loi kin kim te kim su bat sa su bat ni bom la ta long riao kin ni ba shong công nghệ ngập sâu bắn ai cái gì sâu ngụ nhiều play trạc sát đó bắn ai cái này cái sinh cái sai cái shit bắn ba như là dội cái mét cái sai bật lanh đó hoặc bằng như là bắn cái đòn lăng cũng này free cũng này cũng bằng cái lòng ta nhưng ngày dương thế này bắn ai cái gì sai hay là tổ cả cụ bor và làm mị mình cái này sinh hay là tổ cái gì cần thọ bạc là cái bêu cái cam này đây và cái đây cái nào thọ mà cái này cầm thọ mà ông phi cái hạ bạc cái nồng thằng cái đây tăng cái đồng cái này cái sông sarang rồi cái đấy cái sông cái bà là bọn ông cái bà là im suk im xanh nhưng mà sự đó là cái sông suk xanh nó được sport mình đài mình thay cái bà nghiêm pat nghiêm lại sự bàn cân màu là slim bạn lại bàn cân màu này khinh đẹp như đón cái gì nhỉ sự bạc là gì một khinh đẹp bởi sông trao tăng bà cái ta rồi lòng như là đẹp phần bệt như là sự gì một như là ba những đón ấy cái sự bạc sông trao như là khuổi kinh điệt để tăng là đủ slim arjar sport cái bà uni ukliat karbikyu ringkat bat ketuk ningut ki lidar ki badai na pok ka himak hirim
ciwan ban sim kebu pok kene ka kentot pentor sama jong ke senong sarang da ka ba ki ai sanat rang ba senong yau ni uklet kar bitiu ka wei galong ba uyo ka sanat rang ba senong leng ba jong u khairem tenring bat sa ka wei pade galong ba uyo ya ka sanat rang ba senong leng ba jong u khairem umket ya kini ki sanat uju pendon kam habro arteli hakjo por baik haba usil usan ni kino kot kislan ni te kini ke sanat hi ka long kum ka sia mo kum sia ubat har ya kini ke senong jengi ya kini ke sung suk sung san kabon pok kini senong sarang jengi te kenang ban wan ra biang ya ka sung suk sung san mo ke ba mengi kino sarang iju kwa barabor mengi nyok biang ke te ke sung suk sung san ke bangi layo na lu por ba mendai mentai tengi kerpat ya kibor ki bahlor ba kin subha ban pongdo yo new sia ubathar mo kani ka sanat ke ba kila ai bi an kila ai klem nongrim apok kani ka kentoj sinong pethor so ma nang bangin yo biang ya kani ka sung suk sung san ke bangi layo mat teng ha sport ki baladep yo ban lum ban lang ya kini ki nong song snong ba pura jong ka penthor so ma ba dei ka dong ka jong ke senong sarang ki yo lut ya ki jeng don kam jong kini ki project baro ka skim sukar kum ka like kum ka surok tang bangim pat sinam ke tang surok namar ka kat kum ki kendon jong ke senong tengin nang haple sya ke bubun ki tunum yeng te chatai ro ki don kum ba khan reu no ne arpo yeng ki nong song song jungi ki babyang ki khaurison ki karison na dong sedong ki babyang lut na dong sedong ki dei ki bayat ki ba kan form lang no kani ka senong sarang ka ba ni kum ki senong sarang ni tip ya ki em ka yam te kine pat ki ba wan le bi ain ki ong ba ka karison ngim don ka light ngim don ka pung ngim don ka lenti senong ngim don te kin yo no ha ba ki rung bi ain ha ki senong ka thau klem da yo ya ka jing penbit na ka senong ka thau na ka sarang senong te ka sulong no kumban suwan kam ya ka penthor so ma ban sulong senong thamai ngim sya te hakaling na ka sarkaro kinam yo ahire ya ka ta ka project ba thamai jong ki kum ka job ka kum ki khaurison ro kinam yo ki sudon ha men hakane ba lockdown ro ki suyo ba ai ki pulit leng ba ka jing ye de jong ki te ki ba wan thamai ha ka project ha ka scheme penroi penman ya ka development jong ka sinong penthor so ma kam don ka sinong ka de ka kentoj ka dong te kinum yo ahire kini sia kinong rungtu kinong syong bian namar ba ka penthor so ma ka de ka thei samla ka ba ibang lut kat ki bol lech sa penthor so ma ki mon lut ya ka bat kim kwa ahire ban kala den no na ka ki kwa ban return back ban phai sia ka penthor so ma namar ki ibang ban rep ban reng ki ibang ban song yeng song sam namar ka penthor so ma ka de ko hok chung yi ki bala im khna na du bala hap so pet hanai ya ki tai ki nong wan le bi ai ngem ithu wat hadu dong penthor so ma sa te ka bahap ko ka put sin sar senong jo ka senong sarang kata ki por ki ba mensua ha ka jinglong khna jonga ngarang lap tang ki jing sup jing san kita ki jing jenjar jing so sat kum ba ngalap mentang empat lap nre na du kerta ka ba nga im mga tat hadu snem ar hajar shipong ngilami kini ki jing klumar nakadaw jong ka jing pediang senong burom dan ke jing sebun mensim jong ni au khliat bawan pat na ka we ke senong ka ba ukwa ban wan rung senong hang ne ngi ke senong sarang ni pediang da ke jing sur mensim ya kini ki jing klumar baro ndaw la yo ban song senong hang ne ula sedang ban ile trai khli kumno ban wan ni slok ngi gibril gi ba song se te ka kentoj mentor so ma ha po upur sar senong sarang kumno ban ring yangi ban yele thama persya ya kasnong nrena preng jongi satei ki basyong basa satei kila don katu kani yeng ru ki babi ya kata henrei na preng jongi pada ki basuthu jingmot katu kat ningut ngim tre ban yele kata ulawan ra ka jing ya faj pra hadu kat kini ki jing ki jing jenjar ki bangi lamat mentah bala tha bun ja ki kis ban lum lane ban thebre wakati kasnong ka kentoj penthor sama kabadai kaput ser senong jong sarang ulayale ada kumno kabuj ban thau parti ba mau unlong ulidar ban yo klon ye katai ke jaka ngi kum kinong song senong ngi sngo syam gajing sosat gajing jenjar ha kani korkom kabale mau kakam kabale mau ha nado makipor gi ba mensua hadu menta kadang ye peteng
Menta ki breu ki basong ki basa sate ngim itu ki breu ki wan na kanu ko jaka ki wan na kanu ko jaka ki pendik ki pentot yangi kumba pile yu ihi hakatu ke channel jongki hadu kat no ki keren ben hadu kat no ki penmi ki kubor ki bomlong na ka benta ka jingim jongi ki bamat ni ki basong sate kumba khat radio khat nyu yeng kila airu ki jingkren ki ba kumno hakatu ka youtube jongki pile yu i kila kan thoru ya kadong bentor sama kate ki ong bagadi ka snong jungi ki kam trai nrei ko hok jungi kam don kumta kat bangi pek kat bangi lap pade kam dei kumta kum ko keren maki namar kata nga kerpat ya ki nong lam khamat jong ga jing penya ya kani ka kam baki dei ban sim ya ya kani ka phang ba kin wan ra no kloi ka jing suk jing san khnang ba ngiro kum ki dong song snong ki ba mat ya kate ka dong sate ngin yo biang ki jing suk kum ko balong ha ka por ba menswa por bangidang khna samla